ka sarkar keladon ka review meeting hak bedai ban review lani ban pej benia biang sesisen pat ya kini ki kenja restriction ki bana kalian jong sarkar kala bu nadu mensyemsnem hadin malajia kaneka pandemic hapo ke jela mekla jongi bat kini kirai ki bengisim kumni harum kabenengkok kan night curfew kabadai hapo is kasil haslong kabengi jule kan yai beteng hakwidei bat kini ki public transport baru sekatangi penut kam daka odd even number ya kaneka public transportation ten rei meneng lai rai ba nang ni syakmat ka public transportation kanum don syu ka odd even number ka bamut kin kamai kum bajulong normal ha kisnem ke bla lekno kanum don syu ke restriction kanum don syu u odd lane u even number kumba ngijule ha kini ki por bakadon ka pandemic ha ka bayadai pat bat ka private transportation u odd but even number undang yai beteng agi jaka maniblei bat agi jaka balong jeseng nginsya omde shu 1/3 nginsya menta nang ni sekmat nyau posan persen kabun nyau posan nagashispa kidkhot kibadon hang tu bakila ya kaban lej sya ki jaka maniblei lani sya ki jinga seng ke joki nata kumju akabidei bat kineki function ki bedei bat ki balang bat ki niam ki baper ki balong kum ki kenja conference ki meeting ki baper ya kataru mentang ilasya mdei shu 1/3 ilasya menta bat ngi kentiu syakan nyau posan persen na kajing don kitu khot baro ngilarai menta kasngi ba ia katu kajing kang ya ka hostel baro iskata mentang ila lift no bat ka hostel ki la phi ong ka private la ka de ke jong ka government la de jong ki organization ba per ngi ailat ya ki menta bakin sedang ban plebiang ya ka hostel kumju ko bajulong manswa nangta kitu ki kreches kitu ki jakaba ri ya kini ki klung bari ya ki kon ya katuru baro iskata ngimsya rei menta nang ni sekmat nilasya bakin plebiang ban peniat kum bajulong haki pormen nanta kabidei susu bat ki kenja jingelang haki snong ki tau ki dorbar ki function ki baper kenja function ki baper ki kila banderu ke private function kabala menong ka yatho lene ka family function lene kanu ya kaniru menta mdei su bangibu ke restriction san phongut kumale mensua rei menta ngong pi ngilasya nyau posan persen hakaba kila ya kaban aten hakibakum kita kijat function nata kawipat kabedei bat kanika ki sports activities ya kaniru kumongopi ka sports activities mentangi sya tang bakitu ginong pekai ke restriction hi kadang don bat kata restriction kalong nyau posan persen na ka total capacity jong ko to jaka ba don ke jingla ka le don ka football ni kan ka tai kat ka badai nata hakwe dei bat kini kitori sport ya kaniru mentang la sya ban play full barok kawi ke jela ka jongi bat ru ngi sya mentai ki khna ki ba po sipos nem ki ba yelek lang bat ki ba yeng ba sem la bat ki kemegi pa rengkat ru ya ki senior citizens ke jongi ki ba hak to ko ngi bu restriction ni advice ki ba kim dei ban lek kene menta yakiru la sya lang bakin lek sya ki tu ki tourist spot keleng jong ka jela ka jongi susu ngi sya ru menta ki activities ki ba kum ka ban pelong fit ban pelong ka tu ka kenja fishing competition lani ban long ki tu ki kenja raffle draw lani ki tu ki kenja youth week lani ki tu ki ba ki ju pelong ki tu ki activities bala se ban penmi fon kala belong ki seng samla ka belong ki snong kala belong ki kamniam kala belong barok kat kebade ya kan niru milasya tetang ba yakine ngisya rengkat bat ki kendon bat ka kendon kalong ka SOP ka bala isu lang ba ka government ki department ba per rengkat bat ka health department bat ka bangi kerpat na kaleng sarkar kalong bangi hap ban perking
ban ngidei ban bot renti ya kini ki SOP berkhoi khnang ba kan like kanu ka jing chia ka basngosi ka jing pang ka jing stom bat kiwe ki ja jing jia bat ka bakhadu ke ngirai ru ha ka bidei bat kini ki class 1 hadu class 5 ki school jong ki knarit hapo shlong juai bat hatura nomor brosh tangim patsya te meneng lai rai bangin ailat bagi education department kan pentip jaki school authorities berper bakila ban pleno ya ka school ko jengki tang bahaba ong play mdei fully kadai ban long partially ka bamut class 1 hadu class 5 kinong hikai lani kitu ki nong penia jong school bakin pelong kin khot ki student katkum ke jeng ibit jongki katkum kitu ki SOP ki protokol kalong ba mdei ban ong pelong kelas bro sisngi ndai kalong bakin pelong ka kerja consultative classes ha ki school ke joki bat ya kan ngi e haging start jong ka tu ka school management ka bakin sapen be rengkat bat ki SOPs ki bangi isu na kaliang jong ka sor ka tren kalong ba ka positive cases kelanang hiar ka test jongi ka yat man kasngi terengi siem ba mentak lahir nang tal pipet ye ketren hapo kan national level nyo i ba uniu knyang jingpang ulanang hiar ulanang jak ulanang pet de na kata kadau hadin mingila steady lut na rong rengkat bat ki report detail na kaliang jong ka health department de na kadau ka pelong yengi bangin sim ye ka rai mentak kasngi mentak janmet ba ngin yale kat bala ban penlong normal no yaki ke bro ki kam ki jing tre ki jing ta hapo ka jela jengi baro ka we bat kan ni komo opi mdei bangi le khla mangi na kapo ka jela mekla ten re ki we ki jelaru ki laya persyang kat bala ban nang kam penhiar susu yaki ni ki restriction ha ka bidei bat u COVID-19